U Blei vi baro nagani ka KUT-APPHIRA ngadani ka khubor kaba ngamla khlenda kren yaka baga kerdeng jur ka khubor kalong Hato an put no ya ka turoi ka khadduh ka kitab Leviticus kalanong ka bar fulai ka kitab Leviticus karon yesno karon jidei barkilebi bakalanong ka bar fulai U Blei ubata lyngba Moses yaga jebri Israel bakanwan bani kendo bani Shem baru Blei laisian hagashisnem ha Jerusalem daga ba pelong ikin neutali ke jingkhawai niam haga ba Blei wang kide ke jingkhawai niam ki jonga ka kentin jingkhawai niam na kentin Hebrew mowet MOED kamut ka KUT baru Blei haga por ga balabo bat haga jaga kabalabu Blei ulaya KUT bani kendo barga jaiber Israel baru buta akiban pelong ye ke jeseng ke bakirpang bagini ki nyotali ke jeseng ke bakirpang la pelong laitali ubanai ubaningkong banai nisan ka jingkhawai niam juga jinglai ka jingkhawai niam jong ukpu bakhalam tiat baga jingkhawai niam uso ningkong nanta sa ubanai ubanai siban ka jingkhawai niam jingitayo lani ka jingkhawai niam jong ka jingot ko barley hadian jogata sabana hadian garansa laitali ka jingkhawai niam banai banyo banai tishri bat hapo junu banai laitali ka jingkhawai niam put turoi ka jingkhawai niam juga jing put iki turoi ka jingkhawai niam jong ka sngi jong ka jipriesok bat ka jingkhawai niam jong kien tre ban kinmao ya ka jingyat nanti sabo sne magari khlaw ka ki khun Israel ki shong hapo kien tre hapo juga dik nyo tali ka jingkhawai niam la buhrieh no ka plan ka jong Blei ka plan juga jing siuspa ka plan juga jing pyndim ka jong Blei nakam da ka jebri Israel nakam da ijat benri ki berana ka perthai ngila bani I ya ka plan ka jong Blei ban siuspa ka perthai bi ka jebri baro lyngba U Trai Jisu Christ kadang ka je thulupa kini ki nyau tri ka jingkhawai niam Syabang U Trai Jisu Christ kabagi jiu kadang Jerusalem ban rakhi ya ka jingkhawai niam juga jilai hagato ka juga janmit Jisu Christ ula syayap haga jingpana balang kholang bro juga jingpalaim omsyo iki khun Israel negeri Egypt henry iki jatmen reo juga perthai baro ki belong merau haga pop kabagi jiu hagato ka miet ki bami pu bak khlamtia Jisu Christ pu juga jingim latep kabagi jiu ki rakhi ka jingkhawai niam so ningkong naga jing 3 minute jige grab karyang la shim shisong uson kong ban kawe ka temple kum gada ka jing aingu U Trai Jisu Christ la kalalong son kong ubalani pat naga jingtep hapo jing di laitali ka jingkhawai niam bala pelong ubran nisan kabau Jisu rula yap hapo jong giri ke singi juga jingkhawai niam latep ulami pat kani ka gospel ka U Trai Jisu ka jingkhawai niam juga jinglat pu ba khalam tiat ba usan kong kani ka dor juga jingyap jingtep ba jimi pat U Trai Jisu kani ka dor juga gospel juga jingpynim ka U Trai Jisu nakam da ki jetmen reu juga perthai hallelujah Trai Jisu Christ thai ke senrame leyalap kaleng ke jaga baruang apa Jerusalem delapan kopi de ka bor hallelujah labatha aka kitab Leviticus kain nadu diksi film usan kong nyau tuli kisingi sabat nyau tuli ki sabatan nyau tayo bat sawa selum biang Jerusalem bat kan sedang kini ka jingkhawai niam jigi tayo ka keren ki nyau tayo sabu khandai singi plus bagawe ka sabatan kalong sanpo singi baga sedang ka jingot ke barley bakar bagi khun Israel kinang don Jerusalem digi pawajar apostol jong U Trai regat shispa arbungut ki sendan boro kentoblang kinadan ka kamera ka bhaneng habala poi ka si Pentecost ka kentin Pentecost kitin Greek sanpo ka bari tu ginyo
tayo jong ka jing paap ka jing pa lum jong blei ki kun cerai ban sedangi ka jing khoi niam jong ka jing ot ke barli ka baga si pentekos ke lapoi ka to ke nyau tayo ka lapoi men sebugu la hiar kamera ka bhanai bala penko bori ki apostol jo trai bagin lum ni ka jing ot ndishu yo ke barli ya lai hajar ke men sim sheka hima jong blei hallelujah ka sedang ka jing ot kata ke ja hau banai ubanai sevan hallelujah but hadi kata kadang ke gap so banai apo ketika banai ke por juga jingot but hadian juga ta hau banai benyo banai tishri kadang seka jingkhawai niam put turoi la put sibun ki turoi bagaran du ke turoi ke khadduh lai ke plan juga jing suspa ke U Trai Jisu ke balang ka si pentekos ban lumi ke jingot banda du ke por ke jingot ka perthai la pha ek balang ban yana ek gospel ringka bega gospel jo trai ka jing bersle sibugo ban lo mega jingot seka hima ga jo blai ngi dan ke por ka ya jo ka yamot hato ka jingkhawai niam put turoi kana ka je sno ba ka jing put no ka turoi ka ba khadduh jong ka jing wan sha ka jo trai ka balang ga no li korim ne sla perthai hato ganja minta usnem kidan sibun ke jingja kiba ja hadu snem kaba pyndep ye ga jid rupa ketian jo blai hapo jinu banai September hapo jinu banai nailu kidan sibun ke jingja nin senang walam khubor halor jong ki jid rupa ka tayo ye ga jelang jo ke G20 India nanta susu ki par ke jingja kiba ja hapo jinu banai kiba jesno baga jid rupa ka ketian ke jo blai ngene thuipi haka khat santri janmiet jong mentau banai nailor September sedang ga jingkhawai niam put turoi haka bagi kun serai ken rung sho banai tishri nanda khat santri banai nailor September no snem janmiet khandre trei nang ta hadu khanyo trei sepsngi kare ga jingkhawai niam put turoi hari Israel kaban buat pat supposedly ke singi joga jingkhawai niam joga singi penyesok kaban buat nang ta ga jingkhawai niam jingtrep way rabai juga jiwang kini gilai tali ke jingkhawai niam kini ka dur jong ka jing one part ke jing U Trai Jisu Christ hatu nomor kata kana ka jingkhawai niam put turoi kandai ka jing put ya ka turoi jong ka jiwan shano jing U Trai ka balang no li korim jingin pen kre la ka jong ka jing ngim tiap lanu U Trai no wan U Trai ru tiap unwan kumunong tu uang U Trai Jisu Christ pen kre la ka jong ka jing bani syam baru trai kum ki kun Israel ulum sena lu hora shwa ba U Trai no wan hiar ulum senai kila sum kila sai kila pen kantang hadu bagi sange na ka kam shong khasyaman lais ni shawan hiar U Blei ki pen khoi bagi tang nama kila bani syam baru Blei ba khoi pen kre bani syam ni kuno baru trai so ke ba khoi ka danu na bagi ni U Blei way boy bro brani ke jingkan man pen khoi jaldi kat kumbau tau bala khot yau kan tau bala khot yaki ulong ba khot tegi pen khre la ga jong ka jim bani syam bani kendo baru Trai Jisu Christ men sem ba kan oli kurim ki ong to wan Trai Jisu balu Trai wan bangin jin dalalong la kalo la khre bani syam baru Trai ngini syam baru Trai haul opening hallelujah bangin long baru sigi bang jukot mensim ko la pen kendo wan ban pen kendo ki nong pop abo ni penyang ji kendo gi kala bomot ngi gospel mensim ko rusan shat angi ban pen itu bangi la dei jo trai ni la kala bomot ngi la ngai yo ji pen mensim ko rusan shat ban pen itu ngi dei jo trai wat pen so si mensim ko daga bala shan shat bi hado ka sni jo ka so spa ni ka met ji ka jolong rangli ngin pong ka met jong ka buram hallelujah mensim yo prasha ba mensim je ngi di khun jo blai u ai assurance of salvation mensim pen mi uso ju mensim ka jinglong ka jo Christ mensim yalam shika di shau pen kre ka balang nakam da ka jo shau ka jo trai hallelujah kat ba trai umbrawan shau pen ko bor mensim ko begin jeng pen ka jenge begin job ka je gitma begin
Syakri U Trai, yalap ego gospel, jak mesim treidep, jaga kam gajo U Trai. Mensim kho udan de jaga. En trei, hallelujah. Pen ga ding trei musu go, dan ga ding revival. Pen ga ding trei musu go, pen kendo ka hikai ga yalami fi shaga jisha. Pudiang ga ding trei musu kho, hallelujah. Long sensitive ga sur ga jo musu kho. U Trai un ger kui pi baro. Tat nang ye siam lang biang bat fi ko ba kapo. Lani nang ye siam lang bat fi lemba U Trai. Kil o bling bangi long lemba u junam syurga bam jukot. U Trai un ger kui pi baro. Nakam da borom jo U Blei. Amen.